Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Jong uneu kena bapli ubala syim kerki ia kajing im ka bokordor jonggu ha kiriu transnam harra kajing kerpat jonga ya ki bahaya ngasam khamtam ki kimi ki pa nungkong nung syap kalong bapin nambat ya ka bor ne ka ain hala ka jong kakti seo ba bapin nambat ya ka bor hala ka jong kakti ya ka ain namar bang sautu mare yo ya kada kajing tim ngamudur ya lade balaraja yang hun jonga kai ka banungkong ka bangade menle kombo hun jonga la ya ngarung ade benya kata kada ka rai lane kajing kujumut jogi kmikik pa namar kata nakalyang jongka western reporter bar ngakan tu ya phi ki bahaya ngasam bapinom sim ya ka ain halak jong kakti nang de sakmat bu ya ka ain hakti ke jong blai bu ya ka ain hakakti ke jong blai ne hakabor jong ka ain ka jing sosi ka ba dan klik ban batai kane ka de ke jing ja ha ka jing tip jong ngaru kam de ka jing ja ka banungkong kalau benlong ka de ka jing ya rally jongi ka de ka banungkong ha ka ne ka ha ka de ka arti di snong handai ka jing ja ha ka jing yo jing tip jong kala bende ka sen ka baar ne ka balai handai wat la ka taru to yuma ki para nok som snong baye komala pentau da ex president jago western riboy ka basniu kami hina ka long basniu ka babha kami na itlong babha namar kata kanne ka jing sniu ka badan kanne ka mensim merat kamdai juga mensim breu ka badan ha kita ki badan benca ban sim ya kanne ka mensim jong neu habret kila phong ya kita ka mensim merat tang umrat ubanut ban penba ban priap ya ki paramrat tang umrat ubanut ban sim ya ka jing em jong ki paramrat ubreu te am ki badang dan ni ka mensim tip breu te blai ki badang dan ni ka mensim breu ki menut ban sim namar kata ban pendu ya kada ka mensimran ki badan na po ngoput jong ka sinong tanga kadai yang iki nong song sinong nadu ke baret hadu ke belasan bangin ya long seteli ban yang ha ka hok berkata ka hok kalong bangin ya rating khong ya ki jing sneu jong ka thain ka dong jongi para nong song sinong we